MeghalayaPost.news. Namar ka jengkan rayu drok ubalarung state sectionong ki thau ka balabu jing ma shishay ki babon ki samlang ki balui ban ngop hau neu jing di pesnio bat na kada ka jing bon ki samlang ki balangop hau drok kala pelong ru ban mi bon ki kamtu ki kam thiem ha kishnong ki thau kawai na ki jing jian ni ka sakhi babon ki nong tu nong thiem kala jia ha ka shnong jorpul kiling ha ka ba ka step ngap jong ka sngin kong na sakhi bo wai runar ulej bantu hadu lai Tylli ki salenda gas na ka jakasa ki samla puli la sakhi ru ya ka jingwan tu te runari ki salenda gas lingba ka CCTV kabalabu hagati ka yeng bat utay runar tang sudap bantu ya kita kisal gas ulapet kerat no ayalade nakaliang utray ketika yeng ubala itu dur kmat ya utay runar kumbalalap da ka CCTV ulalej ban ujor no da ka ijahar haki pulit ka kana para police station ban nakaliang ki pulit ru kilasim khia bantokit na ka banta banyo kem ya utay runar. MeghalayaPost.news.